Ubah proses di Sawkmie udah MLA but MDC berim jong ka Mawlai Constituency. But ubadai mentau ku chairman ka Meghalaya State Development Reform Commission hakani ka sorkar MDA2. Watla ubah proses syu Nongmihkhmat jong ka Mawlai. Handai udon pat ka mensem ban yarap yaki Paitbah jong ka Mawlai Constituency. Lah kinu kiliang lah kadai ka sport club haki shnong lani hakinu kiba Paitbah kidon kap me ke jingarap ke jong i bat ki Paitbah kidang phai kmat chei Bah PT Sawkmie bat kidang Kynmaw kyndiang ye ki kam i jong i ha ba idang long i Nongmihkhmat jong ka Mawlai Constituency bat ki Paitbah kene kynti ki Kwah hir ye Bah PT Sawkmie ba in Wanphai no kumi MDC jong ka Mawlai Constituency bat banjab don beram hakani ke election ke Banwan kato kani ki comments ki baki Paitbah ki Kwah Bah PT Sawkmie ki bang nyela ban page kini